Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Kynhun ruai Sawajam kan sa Pyllait Paidbah ya ka Jingrwai ka balai kerteng Risa ha ka si Tarik Risaw arhajar arpawar ha YouTube channel Sawajam. Kani ka Jingrwai ka kren syapang ka jingkemen bat ka jingkermen ya ka babha. Bat ru da ka jingiet banyate ya ki babha bat kum ju ru ban kentiu mar kaliang. Ya kani ka Jingrwai la record Highway Mon Recording Studio nong pior bat la ringdor da ka thatwang motion picture. Ya kani ka Jingrwai la tho bat la penwandor da ibahun marwen bat ya ki jingtem tenrai kum ka duitara kak sing ka bom la tem bat penbet penbiang da ka Kynhun Sawajam. La penbet penbiang ya kasur ka bakhadu lani hakakrin nongway mix mastering da EDJ banshan haringkat ka jinga khle lang bat ki jingtem gibamenta lani ka EDM. Hoi kiu ngin ya perta Jing ya bishni sha bom tha ba shu kasngi da jing it ba jing men yin ya sha ki wai ru to a oh ya Risa hoi kiu ngin ya perta sao dong ngin ya sha